pynkoit ïa i. Duwai ruh na ka bynta Emilia Savian ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Kyntiewlin Nompri ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kumjuh ruh na ka bynta Twilda Nompri bad Stolindar Lyngkhoi. Nambar 92. 92. Peit u sim bakhraw u mih, Haleluia. Bad bynriew wat bneng to khmih, Haleluia. To shad kmen bad khang risa, Haleluia. Sha ki bneng to leit pynbna, Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingïeit ka jong u, ba ngin nang thrang ban roi shuh shuh ha ka jingïeit U Jisu, ba ngin dup ïoh bor halor baroh ki jingtlot ki jong ngi, ki jingpang, ki jingshitom jong ngi, ba ngin long kiba riewblei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka jong ngi shaphang ki pop baroh kiba ngi la leh. Ngi dang ïohsngew na ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, kumno ki briew ki la ïasylla pyrshah ïa u Stephen, namar ba u long u khun uba la ïeit ïa U Jisu bad uba la pynphriang ïa ka khubor babha. Hapoh jong ngi ruh lehse ka lah ban don ka jingsngew pyrshah ïa U Jisu. Ka lah ban don ka jinglong pyrshah ïa ka jingkhuid. To ngin nang sangeh shipor ban pan map, khnang ba ngin dup kyntiew burom ïa U Jisu man la ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me, na ki ktien ba ngi la kren, na ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew, na ka jingmutdur kaba sniew, na ka jingsngew kaba sniew, na ka jingleh kiba sniew. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to map, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngin duwai lem bad ka jingïasaid lem jong Fidelis bakhuid jong ka Sigmaringen, Germany. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da kaba ngi sloit noh ïa ka jinglong riewrim bad ïa ki rukom im jong ka baroh, ngin lah ban im kumba U Khrist u la im, naba me la pynlong ïa ngi kum ma u lem bad ka jingpynkhiah Paska. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 8 haduh 15. Ha kito ki sngi, u Stephan uba dap da ka jingaiei bad ka bor, u la leh bun ki kam bah bad ki dak phylla hapdeng ki paidbah. Te katto katne ngut kiba na ka synagog jong kiba laitluid, kumba la khot ïa ka, bad kiba na ki nong Kirini, ki nong Aleksandria, bad kito kiba na Silisia bad Asia, ki la ïeng bad ki la ïasaid nia bad u Stephan. Hynrei kim shym lah ban ai nia pyrshah ïa ka jingstad bad ïa u Mynsiem da kiba u la kren. Kumta na ri na ri ki la ïakynshoi ïa ki briew kiba la pharep. Ngi la ïohsngew ba u kren ïa ki ktien beiñ Blei pyrshah ïa u Moses bad ïa U Blei. Ki la pynkhih ïa u paidbah, ïa ki tymmen ki san bad ïa ki stad aiñ, bad ki la ïawan sha u bad ki la kem ïa u. Nangta ki la ïalam ïa u ha khmat ka dorbar, bad ki la buh ïa ki sakhi lamler kiba la ong, une u briew um ju sangeh ban kren ki ktien pyrshah ïa kane ka jaka bakhuid bad ïa ka aiñ. Namar ngi la ïohsngew ba u ong ba une u Jisu na Nasaret un pynjot ïa kane ka jaka bad un pynkylla ïa ki dustur kiba u Moses u la ai pateng ha ngi. Bad ki la ïapeit shaiñ ïa u, baroh kiba la shong ha ka dorbar ki la ïohi ba ka khmat jong u ka la long kum ka khmat jong ki angel. Ka ktien jong U Trai. Isnguh ïa U Blei. Salm 119, nombar 819. 819. Ha ka lynti hukum jong me, to ïalam ïa nga naba nga sngewkmen ha ka. Suk suk kito ba ïaid khlem jingthohpdiang ha U Trai, bad kito ba ïaid ha ka aiñ jong U Trai. Ïa ki adong jong me ha nga to ai ngan sngewthuh. Ïa ki kam phylla jong me ngan ïoh puson. Ha ka lynti hukum jong me, to ïalam ïa nga naba nga sngewkmen ha ka. Ïa ka lynti ka jingshisha jong me nga la jied, ki adong jong me nga la buh khmat jong nga. Ba yn rakhe ka aiñ jong me hikai seh ïa nga, ban sumar ïa ka da dohnud ka jong nga. Ha ka lynti hukum jong me, to ïalam ïa nga naba nga sngewkmen ha ka. Alleluia, alleluia, alleluia. Ym tang da u pui u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha ka sngi kaba bud, uta u paidbah uba la sah ha shiliang ka duriaw u la ïohi ba la don tang kawei ka lieng hangta, bad ba U Jisu um shym la kiew ha ka lieng bad ki synran jong u, bad ba ki synran jong u ki la leit tang para ma ki. Hynrei ki lieng na Tiberias ki la wan shajan ka jaka ha kaba ki la bam ïa ki puh, ynda U Trai u la lah ainguh. Te haba uta u paidbah u la ïohi ba U Jisu um shym don hangta, lymne ki synran jong u ruh, ki la kiew ha ka lieng bad ki la leit sha Kapernaum ban wad ïa U Jisu. Haba ki paidbah ki la lap ïa u sha shiliang ka duriaw, ki la ong ha u, Ko Nonghikai, mynno me wan poi shane? U Jisu u la jubab ïa ki, Shisha shisha nga ong ha phi, phi ïa wad ïa nga, ym namar ba phi la ïohi ïa ki dak ki shin, hynrei namar ba phi la bam ïa kito ki puh haban da ka dang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba duh noh, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut, ïa kaba u Khun u briew un ai ha phi. Namar ha u U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur jong u. Kumta ki la ong ha u, Aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ki kam jong U Blei? U Jisu u la jubab ïa ki, Kane ka long ka kam jong U Blei, ba phin ngeit ha uta uba u la phah. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew ha ka Kam jong ki Apostol mynta ka sngi shaphang ka jingïaleh jong ki Jiw bad ki Sanhedrin bad ki briew ki wan na kylleng kylleng ha Judaïa bad habar ka ri Israel, ki pyrshang ban wad daw ban pynïap ïa u Stephen. Ki la buh bun ki jingkynnoh ha khmat jong u ba u long uba pyrshah ïa U Blei. Bad ki la kren tok ruh pyrshah. Namar ki ong, u la kren ba U Jisu u la wan ban pynjot ïa ka temple. Bad U Jisu u la wan ban pynduh ïa ka jinghikai jong u Moses. Bad ki la tok ruh ba u Stephen u la kren beiñ Blei. Namar kim sngewtynnat ïa u Stephen, namar u la kren shaphang U Jisu ba la mihpat na kiba ïap. Bad lada phi la sngap bha phi ïohsngew ba katba kine ki briew ki kynnoh sniew ïa u Stephen, u Stephen u la kren ïa kiei kiei ba dei, bad kim shym don satia nia ban pynrem ïa u. Namar ka ktien ka la mih na ka shyntur jong u, kam dei shuh ka ktien jong u, hynrei ka long ka ktien ba la wan da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi don ka jingmut kaba jylliew ban puson halor kane ka pang. Namar balei? Bunsien ngi ruh ngi ïakynduh jingngeit ha ka jingim jong ngi kaba ïadei bad ka jingngeit. Haba ngi ïakynduh jingngeit kaba ïadei bad ka jingngeit, ngi lah ban kyllon lada ngim don kane ka bor jong U Blei ka treikam hapoh jong ngi. Bunsien ki briew kim ju nang ban pyntreikam ïa kane ka bor jong U Blei ba don hapoh jong ki. Kane ka long ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Lada ngi long ki khun ba shah ïalam da u Mynsiem Bakhuid, ngin ym donkam ban tieng shuh. Ngi lah ban kynmaw ruh u Jisu u la hikai ïa ki apostol, yn sa poi ïa ka por ki briew ki kynnoh sniew ïa phi, kin ïalam ïa phi ha khmat ki dorbar, hynrei wat khuslai. Kaei kumno phin kren, kumno phin pynshisha, namar u Jisu u la ong, u Mynsiem Bakhuid un kren lyngba jong phi. U Mynsiem Bakhuid un hikai ïa phi kaei kaba phi dei ban kren haba shah ïalam ha khmat kino kino ki tieng bishar, ka ïing bishar, ne tieng bishar, ne ha kano kano ka jingkynnoh. Hangne ngi ïohi ïa kaba u Jisu u ong ha ki apostol, ka urlong shisha haba ki briew ki ïalam ïa u Stephen ban kynnoh sniew ïa u. Namar u Mynsiem Bakhuid u la sdang ban kren ha ki, bad kim pat don kano kano ka nia ban pynrem ïa u. Namar ba kim don kano kano ka nia pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid, bad ki la sngewthuh, ki la sngewrem, ki la sdang ban kynnoh, une u Stephen u la kren beiñ Blei. Bad baroh ki briew ki la sngewdom, kim shym la wad ïa ka jingshisha. Kim shym la sngap na u Stephen, hynrei ki la sngap na ki briew ba kren sniew. Kane ka long kawei ka jingma kaba don ha khmat jong ngi ruh. Lehse ki briew kim wad ïa ka jingshisha, ki wad pynban ïa ki briew, ki shaniah pynban ïa ki briew ba thok ban pynrem ïa kiba lui lui. Hynrei u Stephen, dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, u la ïeng ha khmat jong ki, bad ka ktien U Blei ka ong, ïa ki khmat jong u la phyrnai kum ki angel. Mano ba lah ban treh ïa kane ha ka met ka phad jong ngi? U Stephen u la don ka dohmet kumba don ma ngi. Hynrei ïa ki khmat jong u ka la phyrnai kum ki angel. Namar u Mynsiem Bakhuid uba don ha u, u la pynphyrnai shuh shuh ïa u. Ym dei tang ka ktien ba u la kren, hynrei ïa ka jinglong baroh kawei la kylla. Te um shym la tieng ban ïap martyr. Namar ka jinglong U Blei ka la treikam ha u da u Mynsiem Bakhuid. Lada ma nga bad ma phi ngi la lah ban kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid kumba la kohnguh u Stephen, ngin ym tieng shuh ïa ki nongshun. Ngin ym kyrduh ktien ha ka jingim jong ngi ban kren ïa kaba dei. Ngin ym kyrduh ïa ka jingshlur ha ka jingim jong ngi ban ïeng ha khmat ki nongbishar, ban ïeng ha khmat ki briew ba ïaleh pyrshah ïa ngi namar ngi long Khristan. Namar u Mynsiem Bakhuid un sa nang pynjanai ïa ka jingim jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. Kane ka long ka jingmyntoi na ka bynta baroh kiba kohnguh ïa U Blei, kiba kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid, ba shah ïalam da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Bad ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, ki briew ki la sngew kdang namar ba u Jisu u la bsah ïa ki da san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Bad ki la wad shi wad ïa u Jisu namar ki kynmaw ïa u kpu ba la bam. Lehse ki la kynmaw lada ngi ïaid ryngkat bad u Jisu ngin ym kyrduh u kpu. Bad ki la kwah ban wad. Bad ki la wad shi wad haduh ban da shem ïa u Jisu ha Kapernaum, bad ki la wan mareh sha u Jisu. Hangno me la don, ki la kylli, ko nonghikai, hangno me wan poi shane? Balei ki la kylli ïa kane ka jingkylli? Ym namar ba ki kwah ban sngap ïa ka ktien ba u kren dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Hynrei ki kwah ba u Jisu un leh kam phylla biang. Hynrei u Jisu u ong, wat wad ïa ka jingbam kaba sep ei. Wat nym im na ka bynta ka doh ba pud. Hynrei im na ka bynta ka mynsiem ba ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Bad ban ïoh ïa kane ka jinglong ha ka jingim jong ngi, U Jisu u la ai ha ki ïa ka shortcut. Ka shortcut ka long ba kin pdiang ïa uta uba U Blei u la phah. Kaba mut ki dei ban shahshkor ïa U Jisu, ki dei ban kohnguh ïa U Jisu, ki dei ban ngeit ha U Jisu, bad ki dei ban mane ïa U Jisu namar u long U Khun U Blei. Dei lyngba kane ka jingpdiang ïa U Jisu kin sa kyntiew ïa ka mynsiem jong ki sha kata ka jinglong ban ïoh ïa ka jingim bymjukut, kumba u Stephen u la leh. Haba ngi wad ïa U Mynsiem Bakhuid, haba ngi trei na ka bynta ka jinglong khuid, haba ngi aiti ïa ka jingtlot jong ngi baroh sha kane ka bor pynïaid jong U Mynsiem Bakhuid, ngin sdang ban sngewpher ha ka jingim jong ngi. Ym dei shu ha ka doh, hynrei ha ka mynsiem. Bad ngin sa long ki khun jong U Blei, bad ngin sa long ki khun kiba trei shitom na ka bynta ka jingim bymjukut. Kaei kaba ngi dei ban buh ha khmat jong ngi, nga dei ban im mynta kumne na ka bynta ka jingim bymjukut. Ym dei lashai, ngam tip shuh shaphang ka lashai, hato nga don ne em lashai, hato ngan ïoh ne em, ïoh lad ne em ban shim bynta ïa ka Mass Bakhuid lashai, ngam tip, nga ruh ngam tip, hato ngan ïoh lad ban kniah ïa ka Mass lashai. Hynrei katba ngi shim bynta Mass, ngi dei ban im, kane ka long ka sngi ka duh na ka bynta jong ngi. Man ka khyllipmat ngi dei ban kheiñ kumne, ngi dei ban duwai kumne, lashai ngam thikna hato nga don ne em ha kane ka pyrthei, hynrei katba nga dang im ha kane ka pyrthei, ngan pynriewspah ïa lade da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban long ba la khreh na ka bynta ka jingim bymjukut. Ngi lah ban ïohsngew na ki briew kiba ong, to ngan peit pat. Don bun ki briew ki ong, to haba ngi la heh la san ngan sa kylla noh. Don bun ki briew ki ong, ap shuwa. Hynrei ko hynmen ko para, kine baroh ki long ki ktien jong ki briew bym shemphang, bym sngewthuh kaei kaba U Trai u la buh, u la mut na ka bynta jong ki. Ngi hap ban wad barabor ïa ka jingmut jong U Blei. Ban wad ïa ka jingmut jong U Blei, ngi dei ban long ki khun ba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid kum u Stephen. Khnang ba ngin ym wad ïa ka jingbam kaba saphei, hynrei ngin long kiba trei shitom na ka bynta ka jingbam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. To ngin long kiba sngewhun bad sngewkmen ha ka mynsiem jong ngi, namar U Jisu u don hapoh jong ngi, ba u kloi ban pyntngen ïa ka jingangnud jong ngi baroh da U Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynphyrnai shuh shuh ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ki khmat jong ngi, kumba u Stephen u la ïohmad ha khmat ki nongbishar bad kiba la kynnoh ïa u. Ko Jisu ba ïeit, ïalam lynti ïa ngi, pynshlei shuh shuh ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin long kiba trei shitom na ka bynta ka jingim bymjukut. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la buh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. 381. ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ai ba ki jingduwai jong ngi kin kiew sha me ko Trai, ryngkat bad kine ki jingtyrwa kñia. Ba kumta, ynda haba la pynkhuid da ka jingisynei jong me, yn pynlong ïa ngi kiba bit dor na ka bynta ki sakramen jong ka jingïeit bakhraw bor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka aïom Paska ngi ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist u khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar ma u keiñ u long u khun langbrot ba shisha, uba la kit noh ïa ki pop ka pyrthei, uba da kaba ïap u la pynduh ïa ka jingïap jong ngi, bad da kaba mihpat u la pynïoh biang ïa ka jingim jong ngi. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid, bakhuid ki phareng, bakhuid ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingroi jong ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin ïoh ïa ka sap ka pong, ïa ka jingstad ban pynbna ïa U Jisu ha khmat kino kino ki jingïaleh pyrshah, ha khmat kino kino ki nongshun, ba ngin long kiba shlur, namar ngin thrang ïa ka jingbam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa U Blei U Kpa, bad ngi die ïa kane ka kuri, ïa ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Fidelis bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, thrang na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi don ha ngi U Mynsiem Bakhuid, ngin long shisha kiba shlur, bad ngin ïa long kawei bad U Khrist, ba ngin jop ïa ka jingtynjuh ka jingïaleh baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ha pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ha pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ha pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Nga mane ïa me bad ïaid ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me i shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïaid ïa me, Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi mane ïa me bad ngi shaniah tylli tyllan ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha ka communion bakhuid. Me la aiti ïa ka met bad ka snam jong me, ka jingbam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban ïeit shuh shuh, ïeit shitrhem ïa me na ka bynta kane ka jingbam ka bym sep ei. Jisu, me long U Blei jong ngi, me long Kynrad jong ngi. Ïalam lynti ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi, pynroh ïa ki sap ki phong jong ka Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ba ngin long kiba shlur shisha, ba ngin long kiba ïeng skhem na ka bynta ka jingngeit, ba ngin ym kynran dien shuh namar kano kano ka daw ko Jisu. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba pynthymmai biang ïa ngi na ka bynta ka jingim bymjukut ha ka jingmihpat jong U Khrist, to pynroi ha ngi ïa u soh jong ka sakramen Paska, bad to teh ha ki dohnud jong ngi ïa ka bor jong kane ka jingbam ba pyllait im, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluya, haleluya. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluya, haleluya. Nombar 95. Risa ko Syiem u paid ki bneng, shadkmen Maria, naba ïur o jingdum laweng. Haleluya. To kmen ko Syiem Maria, to kmen ko Syiem Maria. Haleluya. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.